Kasuki Menteri Hahima Melim nakakur pertu nong pesam kadang theli haduk kini kisngi. Ban pendap ya kini Kasuki Menteri Kahima Melim kalabu sngi hakalai tarik unai lur. Bakakur kadai bansai Menteri lingba ke election hapadeng gidekot jong kani kakur. Baru akilong kami long kpa bat ki kun samla samhoi ki badai na kani kakur ki baladon ki epic kilak ban ya shimenta hak election jet Menteri na kani kakur ban mi kmat sya kador bar usim Melim. Las ngau tu bagi don bun ngut kirang ba beton buram na kani kakur ki batrang ban ai ka jing syakri na kajat ka khong syakador bar ba usi melim. Kini kirang ba kin sami madan ban yakun haka election kur haka te kesngi. Ngau kronding pertu nong sam masong sa po umroi sliula Riboi district badan haka rai mabu Melim siam ship ngade traishnom nang tina po malingot kabadan siliang kabade haka jingpe di kmi nyong kahima Melim hangi ngawan ban kerpa ipi baro ki kur ki jat ki jonga ki bedai nakajat pertu nong sam pertu nang ta pertu mat kumjo kajat nong sam bahakani ka kenti ka bamenta ni don ni ni ji kun menteri ban mi kmat na kakor sya kahimam capok kahimam Melim kumta ngapan map na piwei kam tam ki kur ki jat ki jonga ki babun na pi le se ngam siam la yo ban ya kendu bat don na pi pat bang ngalat ya ban ya kendu na kermen skam nang bakani blame don dekat bat pi una yeri sumari pi nang ngai ba ya kan ni kejing yo i ki jong pi yang ngam ta kermen pindon na kemet ka ko coba kia dia kumta ngade we na ki hinyut ki nong ya kon ya kan ka election menteri sya kokor pertu nong sam nakar pa ya pi ba pin ngobha ban ai ka jing kersan lem yanga na menta kan ka kam te e ka shon ka ban ni kit ya ba ha be de ba kor hi baro ka we ka thong ka jonga ban sim ni kan ka kam ban trei na menta ka jing thrang ka jonga ban ya sim menta kan ka kam ka long ba kwa ban wara ya ka jing long ka we hapo ka kor kom bolong menta ni don south li ki kor ke ni kwa ban yo ya ka jing long ka we ka jing i thu i thau ban pen ya jan ni ki kor ko balong menta hi ni i bang isham ki kor ki jongi la sakama haporo ki jaga jong kari khasi te kumta hangni ngawan ban kerpat ya pi ba pin subha ban yami renti hakalai teret kabade hau ni banai banwan mut banai ba kendai nadu kapor prabaje ba pin yawan renti baro ki khmat rangba ban isham menta sir raham hak banjet yau menteri uban mi khmat ya kakor syakahima kumta kajing krang ka jonga ban sim menta kajing yakun ni ka menteri kalong ban wara ya kajing long kawai kajing yajan parakur bat ban ket ban ba ya kajing e jong kapor hi barok kawai bat ha ka ju kapor ngai wan hang ni ban terwa ya pi lada pi ibet ni la ban le ya babon ki kam habi de kapor kajat ka jongi hi barok kawai namar kum bangi sim menta ki kor ki jongi ni la sakma bat bon na ki kor kim tip ya kajing kodor bat kajing bat bon na pi phim tip ya kajing don ya kamen tikor hapo kahima Melim tikum tangawan sapi lengba kani ban pentip wer pi hakate gisni nakaliang jonga thrang e la pi ai kajing kersan kalong bangan lum ngan lang ya tikor hi borok kawai ban pendon ya kata kajing itu itha ko balong sisin sisnan dan sisin arsnan kat kum ga por kabakan sabatai ban akarpat ya pi tikor hi borok kawai kalong ba pin ya bu ya jing duai ba khnang kakur kan yo menteri ubala menteri nam ta kabet kabiang jong kakor hi barok kawe ngawer ban ngakhot chapi ba phin ailam yang ka jing kersan bangala ban trei ban kata khamtam ban penwandor ya kakor nang ni sakman nakaliang ka jonga ngakular ru akan kapor lada pi ai ka jing kersan bangin pen khlan ya kator parkur hapo kakor hi barok kawe bangin sedang ru ban yet ya kikur sabarok ki jaka ba kikur ki jat ki jongi ki don kumbolong menta niu chào kilan boy kilan kilan sa is nang tak bedon kilan nong ston bedon kwi ki jakaro hari kim syam latep pat paika kikor ki jongi ki don yo menteri ki sngulungo si benta ba pi ong ba teng nyimut nyimpoi tema bedon yo menteri hari ngong nyepi kakor ko jongi kadi kakor ko bakra ko bedon yo menteri hapo ka hima Melim ke kumta ngawer ban akhot yepi ban alam ki jing kersan ban nyila ban pek ban khmi hakor kom ko badai markum bolong baro sikata nakaliang kakor ko jongi kinong yalam jo kikur ni don ya la ki jong kinong yalam hapo kakor henrei ni sem jing e pat de bamenta namar bangim tip ya ki jing don jong kikur hapo kanika rikasi jo jongi te
dia kumta lada pi ai lat yang kumu menteri ban sunsha ri kakur pat ban long ru nong a jengmot aka hima kum belong mentang i bangi don kam ha ya ke jingkela haka imlang salang har sunsha khadar jong ka hima dia kumta kerpat ipi balada pi ai ke jing kersan yin jelek kat bala menta ban pin itu ya ke jing don jing em jong ki cakar puta jong kakur yin penjanai lada kidang don bat lada kim don syuru yin yesna da kan ugelen lat kelenti ban wara ya ke jing long kawai ya ke jing stu sutha ya ke jing itu ithau khantam kakur bat haka juk kapur bangin tip pentip pat ba ya ke jing don jing em jong kakur hi baro kawai dia kumta ngakular hang ni balada pi ai ke jing kersan yin persang kat bala ban kentiu ya kakur naduk ki ramba ki long kini ki samla ban yet bat ban thmi ke jing e jong kakur hi baro kawai dia kumta nakaliang jong ngam don i ban ong hari yang kerpat ya pi baro ya ki badon ya ki kur belong lara pi don ya ka epik ke jong pi ya kakur pertu nong sap pertu nong sap bat kakur pertu ba phin sung ha ban wan ha ka te si ban ya shem benta na mentau ban thep ban jet yau menteri jong kakur uban mi khmat chak hima malem te tang nakaliang ka jonga kerpat ya pi ba shem ya ni ke jing kerpat nakaliang ka jonga kum u wei na ki contestant ma ban ya kon ya ka menteri ba phin sung ha ba phin ya poisok ka te jaka bat nakaliang ka jonga ngam don i ban ong henry long tang ka jing kerpat lara pi ibet to ayanga na mangala ban shem ya ke jing ket kle ban wanra ya ke jing telah po kakur hi pro kawai te hang ningan airu yo number phone ba phin sa phone bat pentep kena bangan tep ikur hijai ki jonga kena ba piwan ka te gesni kan long ka jing singan na menta jong pi kublai sibol